Ngayo iblay sa isin ni kapor menta ikabang ayo pat banya kren biang bat pi sa isin ni step. But pitiang subhay fish ka ni channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries. But ay ngu iblay bahado menta inang yo an pensngaw ka ktien ka jong blay. Ay ngu bangi pensngaw bo mapir pi ngap ka ktien. Isngo kemen si siya ba ka ktien jublay kam julong len ay habala pa ya ka ken. But kita gi bapdiang ka ktien ka jublay ka roy. Kombo slap uhap pat ka deha ka kendau ka penteleng ya ka kendau ka penmi ya kita ki jor ki jap ka penjerngam ka penmi ita ki jingem baga de kata haba ka ktien ka jongblay ka wan day ka jingem ka jongpi ka jingem ka jongpi ka jerngam na kata ka bayap na kata ka baterkhong bat napi ki mi kita ken ki so ki jongblay ki so ki jong mesim bat ngangai agadi ka ski ka mentaro ya pi ublay udan ban kren bat udan ruban hikai bat ka ktien ka jongblay ka longru kum ka jing maham ka jing penwan yangi siya kata ka jing long bangin long adkar lagi aka baro pangangai kini ka khubor kini ka singi ka long ya ka bangin snap marka ngasngo kini ka khubor ya ka bangin long adkar tadi ta ya pi ki basngap menta men step bat janmit ne basngap kan nu kapor ngai play pi kumjo akarteng Jesus Christ apa pet ya ka briu ka bala pun kun ki doktor teng ki bu tarik bagan sakha kum ta atau benai kata kesngi ri teng kam ju poi kum ta teng ka jingsu kawan no bat kum ta ka kha ya itai khon jongka but haba pet ya ka jingem jongka mary ngitip baka mary bat makaru kala tip bakala pun ya jisu ha ka po jongka ri ka klem tip pat ha kanu kesngi bagan kha namar haba pun lati kinabet bagan sawan ka jingsu bat kata ka jingkharu kan ja kumta bat ka meri kala pun yu jisu unre kam tip lano bakan su balano bakan kha kumta kat baki dang yelait sepo Bethlehem mo ngi ka tin ka jongblay banda ha maka bat Joseph kilapoi ha Bethlehem kansan kalawan kata ka jingsu kansan kalawan kata ka jing tenra ka khpo jongka bat la deino ya kaban kha yau tau khulung bat aba kilawat kata ke jaka mshem namar kata ke jaka la khap nya lut namar ba kaladan kata ke khana samari kata ke Shillong bat ki hotel ni kita ki homestay baro la dap lut bat hadu ban kayu jisu namar kalong urgent do kata kadan ki emergency bala kayu jisu ngai Joseph lewat jaka mlap rela kayu jisu ha kata ke jaka badan kita ki langrot but laka la bu ru jisu hai tai sing ot te kata ka dei ka jing shisha bagani ka perthai ka bangingi ementaru ngitip bagala de pun lupa bat kan saja kata ka jingsu ka ban long kensan ha ka por mampoi perkat bat hangta ka jingwan jong trai kan saja bat shuai kata ngakwa abanong fi habakala apun kat ni ki ek baro bat habaka ja kan jaran khat ya ka babun ki brukim poi perkat bon pendep no ya ki jingtho ya ka baladep ya thu lupa dau jisu ka tin ka jongblay ka ong na ka shitish ki nong rom ka nong ba pra de khat arfu ar ka ngom ni namar ngitip ba ka jingpelong baro ka we ka ya ot lang bat ka ya su khon lang hadu menta pi ka babal ki thu ngi pa ka jimpelong baro ka we ut lang bagi so khon lang hadu menta kemut kata ka jimpelong ka jongblay wat kini ka maryang ru kalapun bat ka don ka jingsu bat kan sadon ka jingkha tading ta mdei tang ka maryang ipet yagi eki baro ki baja ka perthai menta la ka dei ka liang ka sanchar ka khadar mo kiri ka we kiri ngi i bakala don lupa ka ka jingpun kan sadon kata ka jingsu kan don ka explosion kan don ka jing bthai ya ka bakan long kensan ha ka por mampoi perkhat pat kumta kan ja ka jing pendap ya ki eke baro bu jisui ula de bi thu lupa ka ta ha ka lonong ba arbusar ukraine ka ta nangi puli Matthias ka ni ka lonong ba arbusar u jisu ongum ni Henry kini baro kilong tang ke jing sedang ke jinjar. Bird pangs mo jing sedang jong kita ke jinjar. Tadai ta ngini i ya kita ki ek baro ki ban saja ka babel gi tho ya kata shibun ki Chris lam ler kin mi neng kong kin wan ka kerteng ke jong u kin ong ba ngau ba Chris ba kin skor shibun
Bapin sayo sengau capang kitma bagi jing bana kitma uang tawat sengau kuslai na baga day gini ki barok bagan long nre kata ka bakut kam patja na bakan ja benriu ke yang ele kin ja benriu ki hima bagi long ina mesndia bagi jing tamru bagi jing knyuk jumai hashibon ki jakangi kawai ki jat benriu ke hima ngi menta kadan baga tma jong racism dan yang ong kata ke jing isi jat benriu kawai kari bat kan barok kalak pun menta batkan saja season ja bagata ka jing ja am kan penkendet ya baro nget na film nget pipen kre na film ben kre ka banja kan jabet na mar ba ka tin ke jong blai ka ongkom ta ding ta kan mau ni ka wei ba ka jingwan ka jong try ka long aga jing khang kala long shi sha ka jing khang ba ka de yangi ban nget na mar ba u jisu la de bitu lupa ban gi I ba ka adan sha ka jing pun ya kata ka jing kha kan saja bagi barok ki banja kan long tang klip mat kan long bet dum dam ngin sui si saya kata ka jing pendap barok badai ta kwa ban ong fi kan ka sngi melada fi dai ki bangai te pen kre no lada fi ngai mlelei nai ngai namar ba ngimla pen bor ya no ngimla ban tenru ban tendung stendung rel rapoi kata ka por ngi kran kan ne ka daw ka long namar bangi I je fi ngi kran kan ne ka daw ka long bangim kwa ba fin sa Shadian ne ban syai no ha kata ka jingrong no ya ka ban suggestion today ta kwa ban ong fi ni sngi kren bala fi ngai ka bha ya pi la da phim ngai ka shong pi today ta ngimla ban knyan no ne ban bor no dengi pentip ya kata ka jing sha baga jing pun kala ja bat kan saja so kata ka jing kha ka jing su ka bakan san kan wan bagan jal ki shiklip mat ni ta kwa banong fi ni kaski shibola da ka jagom ta filap kre shibola da ka jagom ta to filap tikna she even poi today ta kwa banong fi ka por ka sa stakndiat ta ka de kita bha ka ba du no e jing sngo bha jo ka prthai baro namar ba khtin ke jong blai ka ongum ta abangi pule ke stiu jacob kini ke long basau ko ongum ne ka ong tuana janu blai tin wana jani fi to tetno ya lagi kti ko pi ki ba pop to pen khot no ya lagi do not ko pi ki ba sen rop sim to fin sngo la not kop but to fin sngo si but to fin yam but to ain pen kala no e jing ki jong pi ga jing yam ba ka jing kemen jong pi sha ga jing sngo si ba ka ba sngo si menta ba ka ba yam menta ba ka ba do no e jing sngo ba jo ka perthai menta na mar bala da fila do pin sayo la fila sngo si menta fin sakmen la da fila jaumat menta fin sarke today ta bandu ke perthai teng sngo benut pihak ban yam ro namar balai kat ke ni ke jing sngo ba ba kan ke perthai ka ai ban yo ya kata ke jing sngo ba dien hab du no ke ni ke jing sngo ba menta mang kwa ban ong fi la fi du ke perthai fi yo utrai bala fi yo utrai am kwa ban ong fi ke jing sngo ba ka kham krau ban ya kata ke fi sngo ba ka perthai pa ta ke tang kwa ban ong fi ke ni ke sngi menta that no ke kti ke jong fi kumba Adon haga Bible we breu tet no lagi kti wong amidan benta ba ka jingyap jong ne boloi ba utau de pilat u tet kti tadei ta ka dei yangi ru gibangai ban tet kti bangim dan jing dei ru am nangim kli ru am bar gini ki bakin jado ki bakin ja prathai tadei ta ngi tet no ki kti ki jongi ko ki bopop ong ktin ke jong blai tet no na ka pop tet no na ki jing sungo ba prathai ya ka ba fin pen kala no sngola not kop ngo bafin sngosi pi banang kemen ka perthai sngosi no but iba pi ki banang rakhi to kala no bafin yam kala ka bomot yam namari kata jing yam jong pi kan kala sha ka jing kemen bala de fingi penrit elri khmat ke jong trai ka babel ka kren shai un pen kraw yangi tanga ngai ini ka por ka don kam ngi tang ban penrit bil de khmat jong trai kala ka bomot pediang jau jisu wat le pop show but kadai kata ka jing im ka jong pi ka de ka jing im ka ba comment tam nang ne shikmat utraw la janman ka turoi ka la jan riu ngim tip akan ka por tam ngi tip bakala ilong ha ka jing khang stang manchu sawa satang bakan jano ki ke baro tadeng ta la da pisau thu igata ngai pin pen khre no ndai la da film sau thu dengan ongkum noi kata ngi dwai bo play kmat pun jam sim ke jong pi ba pin yu ke baro Jisu kran ya kita ki farsi namar ki farsi ki nang ban sngo thu lene ban I thu ya ka ki ayomendre ki mi thu pat ya ka por ke jong trai
Habang puli ni kapor ngilaban Shem ya gani kajing batay kajong Jisu syapang kababishar gidak ki ayom. Puli no Lukas ndong bakat ar ni kot san pusau ter kaong. Ti ulong kita ki pai baru haba piu I ul o. Ba mi na sep ngi kumni ru piong uslap kertep unwan ka jakum taru. Ba haba ka leer na syati ka be piong ka shit kerang ka longru. Pi ki ba arsap pi tip an bishar thu ya ka khmat jong ka khandau bat jong ka beneng hendrei kumno ba phim nang ban bishar ya gani ka ayom tadei da kum ki breung ngi thu mo baka sa jam ta sa lom ta mentaling I baka meteorological department kala bu lupa bakan sa jam ta ka sun beneng lai sai kan longum ta kan sit sngi ne kan sa slap le ne kan sa don kita gi eryong kala da bi thu lupa gi ek baro kenang ban bishar ya kata ka jinglong jong ka sun beneng hendrei ubriu pat umla ban bishar ia ketiki kiban sawan leni kiban saja but kam tam ia kapor ka jingwan ka jong trai tadei tang sngo ka ni kapor ka bamenta langi nang ban bishar ki baro ngia ban soto ri ki baro ki baja ka perthai ki baja Israel ni ki baja ki jinglong jingman satlak ka perthai ka thau ia ka ni ka wei baka jingwan ka jong trai kala long ha ka jingkhang kala long ha jan bat kalong ha ka jingkhang ini dua ini ke por ka bamenta utrai ngir ku ipi when I bore ipi ya ka bangin pen kre ya ka jingwan ka jong trai ai go ime go trai ni ke por ka bamenta ya ka bang yo ban ye kren ka ktien ka jong me but try ngi tip ka jingwan jome ka la hajan try ngi tip ka jingpun ka la don ka sapoi sa ka por ka jing so ka ba kansan ba hang taon kano ya ki ban pendap no ki ba hang ta kan long ka jingwan ka jome trai na dua ngi ker ku ini ki kon ki jome bagi nang men bishar ya ayom ki por jong kita ki ayom ya kita ki sngi ko kan rat tra bagin snow tho baka por ka long shisha ka ba thmit bat kam dei jong I im ki sngi ki ba khatdo ngila im ha ki minute ni ki second ki ba khatdo ya ka ba pendap ya kata ka jingwan ki jong tra ka dua ngal ker khu ipi ni ki sngi fin long ki breu ki ba husyar ki ba adkar fin long ki breu shisha ki ba im daga jingpen kre daga donut jong ka jingpen kre fin ye sham yu trai jong pi hallelujah ngadwai ki ba tang sha te sha kom ka bod jing dum ngai bu try and polite fi na ka ta ka jing mat la wa kan jam sim na ka ta ki jing te ki jing kom ka jim ka jong pi fin long ki bri ki ba light lord na kren da ka bor ka jong sim ba ko ba ka jim slack ka tot ba ka jim slack ka penjat ki ta ki linkor jing dum baro ba fin long ki bri ki ba kot ki ba khia ha ka ta ka men sim ba fin nam dan chu ka ta ka jing pang men sim ka ta ki sha te ki sha kom ba nam long chu ka ta ki mat la ki ba ko dan ki ta ki ba ken riang ha ba kan jam sim fin long ki bri ki ba kot ki ba khia ki ba bet jingim fila ban yeng na ka mentau Jisu dua nga ker khu ifi ba jim slek jong try kawan banga nget pila ban le ki baro dauta uba pen shat bor ifi ha ka kerteng Jisu nga dua nga da ker khu ifi ha ka ni sngi ba fin long sha ki breu ki ba klaga mot ki ba im ha da ka linti ki jong blai ki ba im ka hok ka jong da ka hok ka jong blai da ka hok u Jesus Christ ba fin im ban long ru ka jing sha ye ki we ha ka kerteng Jisu nga dua nga ker khu ifi amen but amen Trying ker kui vi, the long vi gebru gem lai pen kre, ngin se shem biang la sai ka singi ha ka wai pat ka episode, ha ka wai pat ka jing hikai khubor step. Blai jing so lon kat fi kuble shibun. Amen.